Ka tiket ka la jan poi sha kaba kut artat na ka bynta kane ka 2 lak tyngka, 40,000 tyngka bad kane ka 20,000 tyngka kaba ïadei mynta ka sngi. Te la kyrpad ïa phi ki paralok kiba kwah ban ïashim bynta, ka por ka dang biang eh ïa phi, sngewbha phi lah ban nang thied noh kham kloi. Lada phim lah ban ïakynduh ïa ka jingkaba tyrwa ïa ka tiket lucky draw, phi lah ban wan shim nangne napoh Palau Fest ruh ki die ka tiket na kane ka jaka. Kumba ong ïa phi ba ka por ban pynïalehkai kan long beit ha ka por 2 shiteng shibit, te ka mut ka por jong ka 2 shiteng ka sah sdang shiteng kynta. Te ban die ki tiket ïa kiba ïaid sharum shaneng kan kut noh ka por 2:20 minit. Bad kiba kwah ban shim hangne hapoh office kin khang haduh ka 2 la la 25 minit. Na kata ngin ym lah shuh ban die ki tiket, ngin hap ai lad ban ïa ba khliap khnang ba kan ym ktah hi ïa itu i por iba ban pynïalehkai ha ka por 2 shiteng.